Naka donut, shaka donut. This is for you. You are the one who touched my heartbeat. Come baby, let's fly together. Ka dur jong ti ka yeng ahmat jong ga. Haka jinga pilong ka jing sai nga skill ja na ka jing jai jong ka donut. Haba pit here kamin sim ka shong jai ngam tip. Nai ka jing yet ka stang hing ring a tip pa piping kilayan nga. Nakajing dum siya ka jing sai pilong ka daw ba nga dang iminta. Yaman siyam jonga kita da ka jing yet pa jem. Imdong ka jing artatien nga kwatang mapihin reishisha. You are the one who touched my heartbeat. Come baby, let's fly together. Yaman siyam jonga pipen hun pipen em nga kwa ba di alay bat pi haman lakas ngi jong ka jing. Yeah, pilong ka jing roy haka jing im jong nga ka jing et ba jem haka donut. Nga tip baka linti kam long ka basuk hindi ringkat bat pi nga im ship tieng shung nga papan bat ya ka di jong pi bat jay ay klem jing ya parim kwa ki jing kular ba. Hey, ang ka jing yet ba shisha bat ka jing sana. You are the one who touched my heartbeat. Come baby, let's fly together. Fly with me, but ya ka jing yet. My heart is calling you. You are the one. You are the one. Ya may simjonya Tatahan pipan you Nga kwa ba di ayat bat pi Haman lais fi jo